Kaliang Persha ha Khasihil Autonomous District Council KHDC ka kelempat rai ban sei ya ukertong na kebenta banjit ya Chief Executive Member ban chana ya ka Executive Committee batmai hadin ka jing heskuino jong UCM ubalong ru UMDC ka WPP na langgerdem uba shembor lang renja ul IT ya ka chithi inokam hanin gasngi ha ucerman ka KHDC na kadau ka jing bom khia ha ka met dakani ka jing heskuino UCM kumta ka Executive Committee barok kaweru kalak kelemno batru on sathau thomai hadin ka jing syajid ya UCM nakaliang unong yalam khmat ka liang persha ha ki HDC uba titostar belkhan ulong ba yamata ki MDC ka liang persha kimpat perkhat ai na kebenta ka ni kakam bat kirang apswai ya kecing penbena na ulat ka jela ban khot penlong ya ka dorbar bakerpang na kebenta banjit ya UCM uba titos ul penpauru ba uladep ban yekren bat UCM ubal hesuki batru ula kitbok yau ba unyokno ya kamet kapat kabaklan kumban syukreu hang ni ba hapo ka ying dorbar kabadon lai phengud ha ki HDC ka seng Voice of the People Party WPP kaladon khat prangut ki MDC ba kanthop MDC ba syusi kat ba ka leng persyapat kadon hadu khat arngut ki MDC ba kanthop na ka NPP sangut UDP sangut HSP way bat way MDC klemseng